U briew u dei u jingthaw uba kordor tam u jong U Blei napdeng baroh ki jingthaw kiba im ha kane ka pyrthei. Kumta baroh ka jingim bad ka jingïap ki jong u briew ka shong ha ki lynghok kti ki jong U Blei. Kawei ka jingjia kaba shisha kaba la jia ha kane ka pyrthei ka long kaba uwei u nongtong dohkha u la shah nguid tylli ha uwei u dohkha whale uba heh bha ha kawei ka rud duriaw ha Cape Cod. Hynrei haba U Blei um pat mon ban shim noh ïa u na kane ka sla pyrthei, une u nongtong dohkha u dang lah ban lait im na kata ka jingjia kaba shyrkhei. Kane ka dei ka jingjia kaba shisha shaphang uwei u nongtong dohkha uba kyrteng u Michael Packard, kaba la jia ha kane ka snem kaba la leit noh. Katba u Michael u dang trei ïa la ka jong ka kam ha kata ka kam tong dohkha ha kawei ka rud duriaw ba la tip kum ka Cape Cod, hynrei kynsan kynsan u la shah nguid tylli ha uwei u dohkha whale uba heh bha. U Michael Packard uba la 56 snem ka rta, uba na Wellfleet kaba hajan jong ka United States, u la ïathuh ha ka WBZ TV hadien ba u la mih na hospital na ka jingshah sumar. U Michael Packard u la ong, nga la don ha ka jingkyndit kaba jur bha haba nga sngew kumba nga don ha ka kpoh kaba heh bad kaba sip bha bad kaba dei ka jaka kaba dum tliw tliw. Bad ha kata ka por nga la sngewthuh ba nga la shah nguid ha u dohkha shark uba heh bad nga la don hapoh jong ka kpoh jong uta u dohkha ha ka jingjylliew kaba la antad kumba 45 feet shapoh. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba uta u dohkha um shym la ktha satia ha ki bniat kiba nep ki jong u. Bad u Michael u la ong shuh shuh ba dei ha kata ka por keiñ nga la kynmaw ïa U Blei ba un pyllait ïa nga na kane ka jingïap triem kaba shyrkhei. Bad u la ong shuh shuh, nga la kynmaw ïa la ka tnga bad ïa la ki khun, namar ba nga la sngewthuh ba une u dohkha uba heh u dang thaw lad ban nguid tylli ïa nga, bad hangta nga la thikna ba ngan sa ïap noh. U Michael u la antad ba u la don shapoh ka kpoh jong uta u dohkha kumba 30 second ei ei, bad u dang lah ban ring bad pynhiar mynsiem namar ba uta u dohkha um shym la pyndait satia ïa ka shyntur jong u. Kumta u dang ïoh lyer ïa ka ban ring bad pynhiar mynsiem. Hynrei kaba phylla ka long, mar kumta hi, une u dohkha uba heh u la kiew noh sha ka jaka kaba kham jyndong bad u la khlei noh ïa ka met ka jong u harud jong kata ka duriaw. Kumta mar mar ki briew kiba don ha kata ka jaka ki la ïarap ïa ka ban sei noh ïa ka met jong u Michael ha kaba ki la ngeit ba u la ïap. Hynrei kaba phylla ka long ba u Michael um shym la ïap na kata ka jingjia kaba shyrkhei. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba la sngap ïa kane ka jingïathuhkhana.